Usoitan uyale ban kam trai wat lada day utrai ya ki ei baro. Kan mau para syakri ba ki ei baro ki dei ki jong trai. Kim dei ki jong usoitan. Ngin pet kumnu bo usoitan u kam trai ya ki badei ki jong trai. Lada pipule nau Matius kalau nong besau kedekot bapra pada bakandai. Pinlap ko ong kumne. Usoitan ulaya lampat ya u sya ulum bajrong Bat ulapan ha u ya ki hima ka purthai baro. Bat ya ka buram jong kiru. Bat ula ong ha u. Kita ki ei baro ngan sa ai hame. Lada mendam ban mani yang Kata kadai ka bau soitan ulet ban penshoy hau jisu. Ulet ban yalami u hau tau lum bajrong. Ban pen iya kadai ka purthai. Ban pen iya kita ki hima. Ban pen iya ka buram jong kadai ka purthai. Ha u jisu. Ulet ban kam try bagini ke baro kita ke jonga balada mendam ban mani yang kini ke baro ngan sa ai hame kata kadai ke bau soitan ulet ban penshoy hau jis Henry pitip mau kita ke baro bagane ke perthai bagata ke buram kita ke hima baro kita ke jong try usoitan pat ulet ban penshoy hau jisu da ke bau pen iya ke buram jong ke perthai dah kau pen iya kita ki hima bagini ke baro kita ki jonga ule ban kam kenti ki wal ada kim dei ki jong u jisu bangabat pingi dan bangabat pingi syakri utip bagi ta ke baro ki dei ki jong u amen kita ke baro ki dei ki jong u ka perthai baro ka buram baro kata ka hima baro ka dei ki jong trai us ngotu ya kata ken mau usoitan hai gini ki si u ya le ban kam trai ya ki bom dei ki jong u Dai namar kata ha ga jing im ga jong ab jong piru para syakri. Usoitan u yele ban kam trai ga jing im ga jong ab jong pi. Mdai e ba unwan kam trai si sendan ga jing im ga jong pi. Hendai kan mau unwan man kam trai da ga ba pun i pi di da gi rong perthai. Kumba ulet show jisu da ga ba u yele ban pun i gi bor jong kata ka hima da ga ba pun i ga ni ga perthai. Da ga ba pun i ga buram jong ga perthai. Da kata ka juk ka trik u yele ha ga jing im ga jong ab jong piru. U yele ban pun i gi rong jong ga perthai. Pet la da pile e ga tai ba khami bang. Pet kita ki bakam internet. Pet kita ki bakam ide pi ban le. Wat ye ka bangi ngim de ban le. Kenang bu unyo ken ban kam kenti ye ka jing em ka jong ap ka jong pi. Nge hap ban long kita ki basian ka jing em ka jong ap jong pi. Yo bau soitan. Habau pen i ngi kum ngop ye kum kata. Utrai wanga bat pingi syakri habau soitan ye le ban pen i ye ka ni ka perthai. Ban pen i ye kata ka hima. Ban pen iya ke buram jangan ni ke perthai. Bagi ta ke borongan sa ai hamela da mendam bat ban min syakri hanga. Kan mau usoitan ukwa buram hadu kata. Mdai ba ukwa ban ai buram ho blai. Hendai ukwa buram haladi. Namar kata ulet ban penshoy hau trai jong ab jong pi. Hendai utrai jong ab jong pi ulat tep ban tep ye ke jing mot ke jong baman. Amen. Utrai jong ab jong pi Jesus Christ ulat ban tep ya ke jing mot ke jong baman. Namar ke jing kwa buram ke jong Kwa ba utrai jong ajong pi un syakriu. Andre ude utrai ubala thau ke baro. Bat ki jing thau ki ba hagan ke khndo. Hagan ke perthai baro ko we. Ki dei ban ai buram tang yo blai mdei yano. Tang yo Jesus Christ botrai. Amen. Mdei yano. Ka buram jong ke perthai baro ka dei ke jong utrai. Utrai utep. Andre wan pat hagan ke perthai. Haga dor jong jing long red. Kwa e kata buram. Kwa e kata kanam kum bau soitan kwa. Kan mau bau ni soitan. Hap na ka presence ka jong play ru ka dei ka u ngau sarong. Ka dei ka kwa buram yala di. Kwa ban kam kraw ban yo play jong au jong pi Jesus Christ. Dei na mar kata kan yo le ban penshoy yo trai ru. Habo wan ha ka dur jong jing long do asla jong de ka pertai. Han dei utrai usa hi utrai. Ujop utrai ke baro. Amen. Ujop utrai ke baro. Ba aba ulet ban penshoy u jisu unam dam hai kita gijing penshoy gi jong saitan namar kata yo lese ba saitan wan ban pen i hanga phi gi gisi na gi nor gi no ki but ki lat ban pensarong ye gijing em ga jong ap jong pi hene ken mau para syakri wanam ai ba ngingin ngop namar ladang ngingi ngop u saitan u ye le ban kam trai ge jing em ga jong pi u ye le ban kam trai ge ying ga sam ga jong pi u ye le ban kam trai ge khun ge khti ga jong pi namar kata wat ai lat bau soitan uyale ban pen ngop ipi de ke rong pong jong ni ka perthai ban pen ikwa ki bom de yang ai pi ban ikwa kum bau pen i hau trai jong ab jong pi bade Jesus Christ namar tip ye gni we ba ke baro kim de ki jong soitan hendai ki de ki jong blai namar ka ktien ki jong trai ka kren ya kata lada pi pule na ka sti bal nang kong jong pol sya ki koren
kal nong ba shipau ka khot ka ba ar pun riu ko ong namar ka khandau ka long ka jong utrai bat ka jing dap kar hai jong ka amen ka khandau ka long ka jong utrai bat ka jing dap kar hai jong ka ke baro ki ba don ha ka khandau ki dei ki jong utrai mangama phi ki dei ki jong utrai ki ding ki sik ki dei ki jong utrai ka ler ki dei ki jong utrai baro ki dei ki jong utrai namar kata wat sya mau soitan uyale ban kam ganti ye ke bom dei ki jong ka jing im ka jong phi ka dei ki jong utrai ka jing im ka jong a ka dei ki jong utrai wat sya kan mau soitan uyo ban syukur phi dei ke rong phong jong ka perthai namar uyale ban wan ban pen shoy hangai phi ban pen i dei ke ki bom dei hangai phi ban le kum mau pen i hau trai kum tar wan ban pen i ha ka jing im ka jong a jong phi Henry ai ba ngin long kita basian ki ban tep ye kitin ke jong blai ba satan kini kim dei ki jong me ki dei ki jong kunrat u jong yu Jesus Christ amen kini kim dei ki jong satan ki buram jong ka perthai kim dei ki jong satan ki jing thao ki badan hasla jong perthai kim dei ki jong satan ka jing em ki jong phi kam dei ki jong satan ende ki dei ki jong trai ai bo trai nyo ban kam kan ti ki jing em ki jong phi ai bo trai nyo ban kam kan ti ki khun ki ti ki jong phi ai bo trai nyo ban kam kan ti ya ki bahayang hasam ki jong phi ai bo trai nyo ban kam kan ti ya ka jing trai jing kta jong phi ke baro bo satan unum yo kan ban pen shoy phi ban pen ngop on yo ban te ban khum yang ai phi namar ba mangama phi ngilong ki jong trai ngim dei ki jong satan amen ka ktin ki jong blai ka pen kan mau chu bo trai u thau ke baro na gospel jong yo anis kal nong ban kong rekhot ka balai ka nang ong shu da u lalong ki ke baro bat klem ma u om sham lalong ka ru ka ba lalong da Jesus Christ lalong ki ke baro bat klem ma u om sham lalong ki ru ki ba lalong la klem u trai ong pim sham lalong hendai ka jing le don bor ki jong soitan ai ni si ka jing kam kan ti ki jong soitan ai ni si la i kum ba ka long no soitan Henry kan mau bagi baro kilong ki jong trai ke baro kilong ki jong trai prasya kri namar kata ai ba kum utrai jong ni job ye ki jing pen shoy mangama phi ring job ye ki jing pen shoy bangin nom ngap kan ye ki jing pen shoy ki bawan ka jing em ka jong ap jong phi bo soitan ya le ban pen syake ya ka jing em ka jong ap jong phi bon yo kan ban syukur bat ban kam kan ti ye ka jing em ka jong phi namar kata wat nom sya bo soitan yo ban kam kan ti phi Henry to tip ba philong ki jong trai ai bo trai yo ban kam kan ti ka jing em ka jong phi ya ka yeng asam ka jong phi ru baro ngai scam ba ka ni ka khubor ka long ka khubor jong ka jing ka khu na ta ka jing em ka jong phi bat ngai ru ba ka nang pen scam ya ka jing ka jong phi hau trai to bleu nang yo ban kir khui phi to bleu nang yo ban pen sle ya ka jing em ka jong phi ba phi lang la shu ban long kita ki khon ka jong trai ba yai da ka jing bat kum ju ru da ka jing yo i ka ba kan jaman sim mdai ka ba kan ja perthai namar soitan ya le ban pen i ni ke ba kan ja perthai hendai ngi pan ya le ban pet dik ke ba kan jaman sim amen da ka ba men sim jong trai kan unia lam ba pen sle ha ka jing em ka jong ap jong phi to bleu nang yo ban kir khui phi u bleu nang yo ban persai bor phi ha ka kreteng jong Jesus Christ bo utrai nang yo ban kam kan ti ka jing em jong phi baro nadu menta shibam jikadru amen but amen